Te khublei ïa phi ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ïa kawei ka video kaba kham best bha ïa phi ki paralok kiba ju smat bha ban leit khwai mo. Te ngan pyni ïa phi ha kane ka sngi, ngan pyni ïa phi kumno ba phin shet shana khwai doh mo. Te mynta hangne nga la ready ban shet, te nga la pynkhreh. Te phi i, te ngan pyni ïa phi mo. Phi i, ne dei shana motor mo, shana motor. Te shana motor. Nangta ne shynrai mo. Nangta kane ka shini. Te mynta ngan loit noh ne. Ngan phon kane shana. Te peit ngan ai ne shynrai. Ai kato ei trai mo. To la biang. Ka shu diat kham stem. Ai biang sa kato mo. To la biang. Te shini. Lai saw kato mo, ai saw kato, to la biang kato. Te ngan phon noh. Nangta phi hap phon mo ïa une. Nangta ynda la dep phon phi hap thad ruh mo. Te ngan sa pyni ïa phi. Phin ïohi beit full kane ka video, te ngan pyni ïa phi. Te mynta ngan phon noh shuwa une shana. Kumba 20 30 minit ei ei ngan phon shuwa. Te ngan sa pyni ïa phi mo. Te paralok nga pat long re, sa nga la phon kumba 5 minit ei ei trai, te pat long re, peit dang bun ba stia kumne. Te ngan phon biang sa shiphang. Te paralok lada phi phon da ka gas te kham kloi mo, te nga phon da ka ding. Te kham slem hi, te ngan ta ba por, te paralok lada phi phon da ka gas te lah ban kloi mo, phi lah ban peit antad mo, lada la kham sngaid lut te phi lah ban sa rah noh la long. Te nga pat long namar nga thang da ka ding te kham slem hi. Khyndiat namar mo ha ka ding te kam lah ban neh, shiphang ka meh, shiphang ka lip. Te phi hap kieng beit shiphang shiphang mo namar ïoh ingkhong. Te nga kieng shiphang shiphang kumne. Phi hap sdih beit haduh da stia biang mo. To la stia ta sa rah noh. La i bang ban bam mo. Te phi la sdih kumne phi sa leit pah leit phroh noh sha jaka ba phi mut ban khwai mo. Te nga ngan leit shibit. Te ngan sa khwai lashai, ngan sa pyni ïa phi lashai por ba nga khwai. Mynta te ngan shu leit phroh shuwa. Ngan sa leit khwai lashai mo. Ngan sa pyni ïa phi ïoh doh ne em. Jingshet shana te la biang hi, la best, la thiang bha. Phi hap kieng beit shiphang shiphang mo, lait ingkhong. Haduh da stia mo sa rah noh te ngan ap shuwa shiphang. Te phi hap sdih da ka umphniang mo paralok, klet ban ong ïa phi mynne. Te phi hap sdih da ka umphniang khnang ba un stia. Te nangta phi la dep sdih kumne ruh paralok, phin sa thad beit ha ka sngi haduh da tyrkhong, phin da buh haduh shi snem ruh ym lei lei re. Mo paralok, thad beit haduh da tyrkhong bha. Te lait mih tit mo, da slem ban ïoh leit khwai kane ruh te phi da thad tyrkhong te u long beit. Lada phi ih kano kano ruh, thad beit ha ka sngi haduh da tyrkhong bha. Ban leit phroh te phi da phroh noh kumne ruh long hi, tang ba ban tu ban leh ban suk khwai pat de phi hap mo, phi hap ban da thad shuwa. Da la tyrkhong te ha por ba phi suh ïa khwai te paralok ngan batai lypa noh hangne, namar ngan pynkut noh syndon ïa ka video te ngan shu batai noh hangne mo. Te ha por ba phi mut ban suh khwai namar une la stia te phi hap wih shuwa ha um lane phi lah ban, nga te ngam lin bha ban shu kbum beit ha shyntur mo, te phi lah ban wih ha um shuwa ruh sa suh khwai, ba la sngaid biang sa suh khwai mo. Te paralok te ngan ym pyni shuh ïa ban thad, te nga trai phi tip hi ban thad, shu thad beit ha ka sngi haduh da tyrkhong. Te paralok ngan pynkut noh ïa kane ka video jong nga tang katne hi. Da la stia beit phi sa shu rah noh mo. Da la rah sa thad ha ka sngi. Te paralok te ngan pynkut noh ïa kane ka video jong nga hangne te. Te paralok lada phi itynnad, lada phi sngewtynnad ïa kane ka video, sngewbha like, share and subscribe mo paralok. Te khublei shibun ïa phi, ngan pynkut noh ïa kane ka video jong nga hangne hi. Te nga ngeit ba phi la shai mo, phi la sngewthuh kumno ban shet shana khwai doh mo. Te khublei ïa phi paralok baroh mo, khublei shihajar nguh.